Let se kalong ka khubor ka bapen kendet namar habun sen hi ki bapau shakmat hakikam di bat khayi drugs ki dei ki bah padang karta samla bat niat ba ki bala herta kin dan kti kom hakini ki kam. Hendrei hakastep joka sitare unai lar arja arpusan ka hinyo trap National Youth Movement HNYM kalayo jingtep badon ru ki temen ki bala palat nru posnam ru ki de drugs. Kom ta ki dekat ka seng ki la bot din bat yo bat ya Kawei naki hajaka yang bas syndicate hat them yo maulong Īewduh. Ki dekat ki la IT no ekate ka riu temen shaki bor pulet ka cantonment beat house. Kane ka temen kala pla baka jubella bat arngot ki bre ki ba penyat kam khayi drugs ki ba dei ki boss jong ki temen de drugs hanong ba Shillong. Ki pulet ki dang penlong ka jing twet ya kini ki nong khayi ki bala yo jing tep ba ki penon kam lot bat khana samla bat temen ban pen kiu ya ka kam khayi jong ki. Mlang ram ne. Em phi gần kan này. Habatin, pej bahagi ki Shah plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka Shah plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marba modon ka Shah plus F menta ka sni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.